ba kinohikai SSE hapo ka Jela Meghalaya menta la kumba sanbnai ngilej sha school klem katulop kata kadai nementa jong financial year arhajar arpawai arpawar katulop jongi kadang sa arbnai ke jong benai February but March but nementa financial year ba menta arpawar arpulai katulop jongi kadang sa nado benai April May but benai June hakapai day bat kaning kabenta kapanongkong hakapai day bat katulop jongi jong financial year arhajar arpawai arpawar kata kabadang sa menta sa arbna jong benai February and March kumba supen kan mau kuba nakapor sakapor nakaliang jongi ka Meghalaya SSE School Association Central Body ngila legbo yaki jingtho ngila yakendo yaki officer sarkar yaki minister hakabai dai ban pelai yaka song pisa ka bashis pa 100 crore lai phun riulak kabadai ka balance amount ka ba ka sarkar Meghalaya ka haban bei nalade hakaba ya dai bat ban siu ya katulop shakinong hika SSE katkum ka kaping norms jongka samagra shiksha abhiyan Tharai borong ye kan mau bahadin ka jingemi pajba jong kinohikai SSE hak atrik jong ubnai March arajar apo arhang te hak po nong ba Shillong akabana kaliang jong ka sarkar Jela lengba i minister badon borom katanat puli puthi isar lakmen rembui ila ayengi ka assuran bana kaliang jong ka state finance department kala ai ka assuran ba nakani ka song pisa ka ba shispa 100 crore lai phun riulak kan pelait shwa sanpo persen but hadin pat kan sepelait sa sanpo persen te haka arphon riutrik jong ubnai March arhajar arpor nakaliang jong ka state finance department but kumjuru ka education department jong ka sarkar Jela kala pelait ya ka song pisa ka ba riu pho crore naka shispa 100 crore lai phon riu lak nakabenta ban pendon kam ban siu ya katulop syangi kinohikai SSE ngakwaro ban penkan mau hang ne ba nakaliang jong ka government of India ro ha kitayo ba khaddo jong ubnai March kala pelai ya ka second installment sya ka sarkar Meghalaya ka fon ka bala akot kumba 100 crore nakabenta ban siu ya katulop syangi kinohikai SSE ti baro ar kini ki fon kata 2 crore na ka sarkar Jela 100 crore na ka government of India kamdap lani kambiang ban siulut ya katulop jongi ka basa ha katukapor hado jong ubnai March arajar apor but kasa menta kabaduna kalong sa arbnai kata kade jong ubnai February but March arajar apor ti hakabai dai bat kane daka jinsukhiya nakaliang jongi ka association ngila lekbo biang ya ka jingtho sa ka sarkar Jela haka khat artrik jong ubnai me arajar apor lengba i minister badan borom jong katanat puli puthi isar lak menrembui haka bangila bo ka jingkerpat ya i ba insngba ban pha biang ya ka proposal sya ka state finance department bahkan pelai ya katika song pisa ke badang sak naka shispa 100 crore laipo ndriulak te ka bai dei batkan ne haka arpolai trik jong ubnai me arajar arpor nakaliang jong secretary jong katanat puli puthi Baderu haka jokopor state project director isar Ambrose Marang ila khot yakren yangi but hakani ka jingi kendo jongi bat i ila yatho yangi ba nakaliang jong ka office jongi nakaliang jong ka office jong ka state project director but kumjolo nakaliang jong ka education department kila deb ban pha ya ka jingtho nani ka proposal shapo state finance department ban pelaj biang ya ka song pisah ke badang sa ka bakot saw crore lai phun riu lak te ka bai dei bat kan ne nakaliang jongi ngila na banbu ngila yai bodin ya kan ka kam bat haka arphun nyutrik jong ubnai me arajar apor ngila yo latro ban kendo ya chief minister bat don borom jong ka Jela jongi isar kontrat ke sangma bat haka ni ka jingi kendo jongi bat i ila yatho yangi ba ka file kadang don hapo finance but planning department kidang ya work out kumno ban an pelai ya kane ka song pisa ka basa 100 crore lai phun riulak but ila ongro yangi bangin bodin but ki officer hapo education department but kumjoro sapo finance department ban penkloi
ya kani ka kambat kumjuru ila ay ya ka assuran ba in intervene ya kani ka benta nang ban yo ban pelai klo ya kani ka song pisa ka ba sau krur lai penru lak nak benta ban pendon kam ban siu ya katulop jongi jong financial year arjar arpawai arpawar kata jong ubnai February bad ubnai March tihadin ka jingi kendo jongi bad i chief minister ngila yolat biang bani kendo ya uskatri jong katanat puli puthi Isar Ambrose Merak haka arpau terik jong ubnai Jun arjar arpawar bad haka ni ka jingi kendo jingi bad i ilia tho ba kani ka file kadang sahi hapo State Finance Department bad ni na kaliang jong ka association claim da penslam ngila le ye kendo biang ya u commissioner and secretary jong ka finance department i Dr. Vijay Kumar haka arpo sautrik jong ubnai Jun arjar arpawar Barhaka ni ka jingi kendo jingi bat i ngila bo ka jingker pat ye i ba inskobha ban penkloy ban le ya ka badon kam pat ban pelai ya ka ne ka song pisa ka ba saw pusau kror lai pendulak haka ba nakal yang jong i commissioner and secretary ka finance department ila betha yang i bangin bo ka wei ka reminder letter haka office jong i but ila aero ka assuran yang i ba in take up ya ka ne ka issue jong i khnang ban penkloy ban pelai ya ka ne ka song pisa ti kumba kalong menta ladangi khaina do ka arphonyo terik jong ubnai me arhajar ar hado menta menne kapor kala tam ya ka shibnai tam ti hado menta menne ka ni ka fon ka basa pusau kror lai phun riulak kadang sa be hangte hapo State Finance Department hoy ngis ngotho ba kidon shibon ki procedure ki ba ka sarkar ka haban yai ngimong ai hakabai di bat kani ka bentang yong to ya ki procedure ki ba pidai banyat hanre hakum kani ka khimkhai ka ba ngi nakalian jongi kino hika SSE ngi lech school mentala san banai klim ka tulo ti ngi bo ka jingker pat ken ya ka State Finance Department ba ngau bha ban pelai no ya kani ka song pisa ka ba saw phosau kror lai phan rulak khnang ba nakaliang jong ka State Education Department bat kumjuru nak office jong State Project Director kinla ban siuswa ya katulop jongi ka jong ubnai February bat March arhajar arpoa kaba arpat hakabai de bat katulop nakabenta jong financial year arhajar arpoa arpulai kabadang sa menta kalong salai benai kata jong ubnai April May and June hakabai de bat kani ngi nakaliang jong ka association ngila bodin ya kani kam nado ka sarkar jela patkum juro shadow ka government of India ngila yolat bani kendo ya u secretary education haka arpolai trik jong ubnai me arhajar ar patkum juro haka arpol trik jong ubnai Jun arhajar ar haka ban nakaliang jong i ilai thu ingi ba nakaliang jong ka government of Meghalaya kala de ban summit ya baro ki kot kisla ki ba ka government of India ka kwat hakabai de ban pelai ya ka song pisa kabadeka ad hoc installment bat kumjuru ka first installment syaka sarkar Meghalaya nak benta ban siu ya katulop sengi kino hikai SSA bat kumjuru ban le ya kiwei ki intervention le ni ki program kiba ya dei hapo jong ka scheme samagra shiksha abhiyan tingila bu hadin ka jingi kendo jongi bat secretary education ngila bodin ro ya kanika kam shapo government of India bat haka jing bodin jongi ngila yo ka jing tip pa kumpa kalong menta ka government of India kampat pelai watang bat ka kampat pelai ya kanika ad hoc installment la ni ka first installment shakino ki states ni ki jella hapo ri India secretary education Isar Ambrose Merak haka arpo terik jo ubnai Jun azar po haka jingi kendo jongi bat i ila ayangi ka assuran ba mar ya pelait ke government of India ya kani ka song pisa kata ka ad hoc installment bat ka first installment syaka government of Meghalaya mar in pelait ya katulop jongi kat badap ka fon kata lada ka fon kadap arbnai in pelai arbnai lada kadap baro so laibnai kata April May June in pelait laibnai ba nakaliang jong ka sarkar Meghalaya kadang up ya ka song pisa na ka government of India kata kade ka ad hoc installment bat ka first installment na benta bandap ban siulut ya katulop jongi ke badang sa baro san benai kata hadu jong ubnai Jun arhajar arpoar ngi nakaliang jong ka association ngi bo ka jingker tu bat ka jingker pat ya ka sarkar Meghalaya
Bahkan sengobha ban nang pelachwa ya ketika song pisa kepala Don Hapo State Finance Department saku saukro lai penrulak kenang ba ke office jong state project director bat kumjuro ka education department kinlong in position ban siu shwa ya katulop jongi ka jong ubnai February and March but lada ka sorkar jela kamtam ka state finance department kadang yai penslem ban pala ya kanika song pisa ka basa ko saukro lai pendulak ngi nakaliang jongi kino hikai SSE ngim ban se hagini ki kendiat singi ki ban sawan ngila ban sedang biang ya ka jingi ki